kini di kapung ko paningkang dang kuloy ay kachaka te kiperlok rawan sungha banwan man bu jakano namar badang don bun ba ki badang lain te namar badang bun hi ki ba ki jaka ki barang lain ha ki jaka ki ba kham bas te ki ba wan bu jakaro ki dang dunahi te ngakerpat ro ba sungha ban yawan bu jakano namar ba ka jakaro dang kuloy ki perlok rawan borok ba kenang ba pinyo ki jaka ki ba biang ki ba bas te kini kapung ko paningkang penang desa te dang bun ba ki jaka ki badang lain bat kani kapung ko paningkang dang duna bhai ki bawan bu skaro bat kidang don hi ki berang wan tartar te ki berang supoi ru dang don te ki bala debu ru ki don te menta pedas kani kapung ke ba ar kani kapung ke ba aru dang duna bha ki ba wan bu jaka te dang bun balat ki jaka pe dang duna hi dang don dang khandiat ye dang bun ki jaka ki ba kambiang ye ba ban song kwai penya du nang sa te dang bun ki balat ki jaka ban song kwai ba sngo pha ban pen kloi ban wan bu jaka no lamar ba khnang ba yo ro ki jaka ki ba kambiang ba kham ki jaka ki ba phi jumlen ban song kwai hakani kapung te bat mentaro dang de kapor tai dang de la stang te dang bun hi ki ba ban sawan ban bu jaka ba kerman ni kata te ngakar paru ya phi ba penyele kham kloi badang yo ki jaka ki ba kambiang te bat ngan sapin iro e phi sibet ondala janmet te dang bun ki ba lait ne kumno ne te yamanta te dang bun ki jaka ki ba dang lait Yang pertama sudah. bana kit bok ki ruyang ro e phi ki parlok rawan ya ka sngi ka balai sai ma phi wan kwai ka ni kapung ma phin yo ya ki price nadu baningkong tar kumto kumpa philo i ka no tes ai ro ka jingkit bok ki ruyang e phi we ngaro ngakit bok hi ya phi baro ba phin yo mat kani kapung ka balai ro ki dang dunahi ki ba wan bu akani ro te dang bun hi ki balat pe ki chakaro dang khambun hi ki ba lat te dang dunahi ki ba wan bu chaka te dapi pen kloi te ngatharai phi dang yo hi ki chaka ki ba khambes bat ki ba ba hi ki chaka te ngakarpat ya phi perlok rawan baro te subha ban yawan bu jaka no namar ba ki jaka ru kidang bun balat perlok yawan no kham kloi namar ba baro lai tli ki pung kidang long ki jaka ki ba duna ki ba wan bu jaka te ngakarpat ya phi ba pen kham kloi no por ba phin yo ki jaka ki ba kampiang Terkait tuwe di